he ki han jong katanat sipai. Ban Kynmaw Kyrpang ye Sngi Burom World Health Day arajar arphosau la pelong ye ki jingle Burom ki ba Taïew Lynter hakani ga jilla da ka National Program Climate Change Human Health haringkat ka jinga trailang bat ka National Health Mission Employees Association jong jilla Meghalaya bat minda ka Sngi na ka daw ba ka day ka Sngi ka ba khaddu la pelong ru da ka program ai jingtep ka ba don ya ka phang pedeng My Health My Right la ne ka kwat ka khya jonga ka hok jonga Taïew Wellingkut hapo East Khasi Hills kinongkren baper kila ai jingkren halor bonteli ki mat kum ka jingkala ka sunmneng kilat sumar sukher hakani ga jalla hakba kilala banjuru halor ka jinglong ba kongsan e jong ka kwat ka kya jong kilong kbe bat ki khon gikti hakba la penslur ru ya ka jinglek kha khon haki jaka sumar ki babyang bat ka jing ai tika ka batikna kumba saus pangut kinong isimbenta ha ki school ki baper kilawan bane shimta hakani ka program hakani ka Sngi la penlong ru ya ka jingyat pai ba na ya Wellingkut sha nong ur Wellingkut PHC hakbayade bat ka sport